nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kinilong ki khubor bam tagasngi. Unong ya sadaan bapau ke jelaba viji kentan ne kasngi ningkong ulaong bagalenti ke bapaka ban kendang ye kibriu ke besyong basa athemetor thamyo maulong gadi tangda ke jingya kun Mokutduma halor ka hoklong try ya ke jaka putane civil suit. Abasot eka hukum jeng single judge ka ying ka Shri Meghalaya High Court RETD Justice S.R. Sen o bala kentho ha ka hukum bala da don kam ban kendang ye kibriu hathem metor hathem yo maulong de ban ya khunda ka Mokutduma halor ka hok long try ya ka jaka puta. Pinne kat bale Henry ka shitom bha ban weng ye ki basa athem yo maulong namar ka jingya kam try ya ka jaka ka long hadu khandai sha bade namar ka ne don kam ban weng ye ki da ka Mokutduma halor ka jaka puta loong u advocate genta. U advocate genta u loong ba ka jing kam try ya ka jaka da ki briu basa athem yo maulong ka long ka bakhlan bha. Bade namar ka ne ka bha ban ya khun persha da ki briu ki bamla ban kam try ya ka jaka. Ulaong baki harijan basa athem yo maulong kila ha katu ka jaka da ki postnem. Barkan bha ban ithu manu kita ki bala ithu kum ki nong shong bat manu kita ki basa bean. Kumban shipen kan mau baka sarkar jilla kelapha da ka blueprint lane ka plan syaka harijan panchayat committee HPC habaya day ber ka jingtmu ban pinkundria ya ki lais pa sa pu artli ki longying hendrei na kalyang ka HPC kala kentat ya ka blueprint da ka baong baka long ka ba no shiliang ka ba persya ya ka long briu man briu bat ka day ka bompat dep hong ya thu lupa ya kani ka subject ka kapor ka panel discussion but D7 but hata kapor nam kamau show mano ki panel ki badon panelist ki badon na ndai ngala plan shayu shipang ka hemyo mano te kadam lu ka interview ko shimu bi D7 but PCN ka bade hemyo mano ngawang pa dan lele ru pinumla ban kendang ye gini gitu kadai tan ka civil suit kapala ban saiso ngan ngaladan om lupa ba u civil judge uba justice SR Sen ula retire nta la ai ka hukum ba la kam ban weng yakini ibrio piha ban le lumba ka civil suit te yaiban yang hakari ka por pile kumno ru manang ban kendang yakini ibrio ko ko namar possession is 9 point of law. She said he in possession. They have a legal parlance about possession is 9 point of law. She said he the fall. Mde ta shi po ar posnem. Pala de she's pass and posnem the fall. They come to come to so. Mantaban identify nobody is genuine settlers bashon to the poor. Nakaliang the employees of the municipal, but when identify manubadi ki illegal settlers, kadi kakamba kamsan kapshita mahal pakha. Te kalau dia ki baka sarkar kalatmu ban kendri penkendria ki te mana dai legal advisor jo kini ki harijan yasi ngan jentula don bhag ada dialog sarkar yasi dan komo ge ba sarkar ketua namar haka ba khadu hi ni kwa ba ganon kita jingsuk ya kaya yang hotel thamyo no khaju kopor ni kwa kan he sura ni kwa to kondam ka nice parking lot ka to chaka namar kande ke chaka tu aku hajar sekte kham he shushu te namla an bata por ji he to chaka te kladam lu ka jikran chomshit choma hakawi ka por na on utau chili star na long chili star na ta kisi nala man le ki bomla man le te nga so ban ang ne ban dan ka complacency